Ki khubor ka Batesi TV. Rakhe ka Frank Yamaha 16 snem ïa ka jingshakri ka jong ka, bad yn ai sngewbha sha baroh ki nongthied thuk thuk ryngkat ka kabu ksiar ban long ki nongjop ïa san tylli ki laptop. Kane ka offer kan kut ha ka 30 tarik u Nailur 2024. So I take the opportunity to inaugurate the board of crafts. We wish them a very successful night. Ka Meghalaya Handloom and Handicrafts Development Corporation Limited ka la plie ïa ka ïew ïadie ïathied ha Khadi Plaza kaba don ha Barik, Shillong, ïa kaba la tip kum ka Abode of Crafts and MHHDC Limited. Ha ka sngi ba plie ïa kane ka ïew la ïadon lang ka Chairman jong ka MHHDC, ka Kong Santa Mary Shylla, u Secretary jong ka tnat Planning ka Sorkar Jylla u Bah Cyril V Diengdoh, la don lang u Secretary jong ka tnat Finance u Bah F Swer, ki Vice Chairman ka MHHDC, u S Momin bad ka Kong P Kharpyngrob, kumjuh ruh u Managing Director jong ka MHHDC u Bah P Toi. Ka jingthmu ha ka jingplie ïa kane ka ïew ka dei ban pyni nam ïa ki tiar ki tar ba la pynmih da kaba shu thaiñ kti, bad kumjuh ruh ban pyni ïa ka sap ka jinglong tynrai jong ka jylla ha ki kam thaiñ jingthaiñ.